podumsi, why malakasi, lenter kalinti, why haka porminsi, why haka podumsi, why lentang bajisui, why babu jisu, why malakasi, lenter kalinti, why babu jisu, why lentang bajisui. Dwai haka pormens ni, dwai haka pordums ni, dwai malakas ni, lenter kalinti. Dwai haka pormens ni, dwai haka pordums ni, dwai lentang bajisui. Walking with Jesus, walking every day, all along the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the shadow, walking every day, all along the way. Walking in the sunshine, walking in the shadow, walking with Jesus alone. Singing with Jesus, singing every day, all along the way. Singing with Jesus, singing with Jesus alone. Singing in the sunshine, singing in the shadow, singing every day, all along the way. Singing in the sunshine, singing in the shadow, singing with Jesus alone. Praying with Jesus, praying every day, all along the way. Praying with Jesus, praying with Jesus alone. Praying in the sunshine, praying in the shadow, praying every day, all along the way. Praying in the sunshine, praying in the shadow, praying with Jesus alone. Halo bro, hagadi kapor mentang iso komen bangi yo ban, beteng man hikaya pibiang nagakti ke jauh blay. Rehaswa kata, dia ladan sibut bah kidi ki jingbam hang ni, ke bangi ngi jusu tenat bah ban bam. Tihenre ngakwa IP pinyerap yang mo banjit kinu ki jingbam ki batei yang mo ki badai yang ban bam ki batei ya kamet ke jongi. To. Ngadan ni weiru iban nyerap yang Okey ngan sim syak ada kawai. Ho nyem. Ho. Okey to ngan bu ki di hang ni. To nang tau ni. Mentah basyet bahar ni em. Nabendut. To melong mo kham tam manga ngasi dak jurho tengah melawan bam ni. To ngan bu no hani hakria. To uni. To kim tadi batai dia ni em. To ngan bu no hani haru di. To kini kijur. Hoi tu lah kau ngubah deh. To ngan bu hang ni. Ta ada kini pan. To kini dengan bu no ha. Rut. Te dan sibun bahagi mo ki jingbam ke ba ngingi ibang mo bangi bam bah henre kim long ki batai ya ka met ke jongi. Dan ru ki jingbam ki bangi syak khang ha ki doktor lesi nakadaw ke jingpang ke jongi. Te dan ru ki jingbam mdai tarakadaw ba kam met kam syak mdai tarakadaw ba ki doktor ki khang henre ublai ru sngop ha ublai u khang ye kita ki jat jingbam. Kum ka ai tharai. Ayah ngakawai. To ngai scam pila atip denem kum kakian. Te dan sibun si shui kiwe pa kicingbam. Ba kiba lesi ban penjat ya kemet ke jengi. Ke ba ublei uang ingi bangi dei ban kiar na kita. Haka dikasengi ke mentang. Ngakwai ban ya thu sipi ya ka we ke ji tu khana nagak tien ke jong ublei ke ba mo ai men si mengi.
bakum nu ngidei ban pisngau bha ya oblei lingbaki jingbam te hakani ka jitu khana ladan weu breu batki parlok jo ki bala pisngau bha ya oblei lingbaki jingbam teng alike nginyepet bat ngakwa ai pi pin pen ba pin shashkor bha khnang ma phila ban kin mau bat kum juru ma ba phila ban but ya kanuksa ke jongki Kala jaha kapor ke jingsin shar usim Jehoiakim usim Juda usim Nebuchadnezzar ulawan bat ula kerkot ya ka Jerusalem bat utrai ula IT ya usim Jehoiakim hau ti usim ula ong ha urang ba ki yunong uba kerteng u aspenas ban walam ya ki kun Israel na ka jaj sim bat ki ba kraw batri ki samla ki ba bhabreo ki ba start ban pinhikai yaki ka jing start bat ka ktien ki khaldi bat laisnem on sayaki da ka jingbam ki ba usim ubam bat ki jingdi kom kawan bat na kini ki samla balajin ladon sangut u Daniel u Hanania u Meshel u Asiria Henry u Aspenas u rangba akiyunok ula ai kerteng yaki da u Belte Sashar u Shedrak u Meshach bat u Abednego ke ka ba kini kisangut kilale kila ong ha u rangba akiyunok ba kila rai bakin om pentingit yalade ban bam nedi da kita ki jingbam sim Henry uta urang ba ula ong haki ba usyapting ya usim yo ba ka khmat jangki ka khamsnio ban ya ki weipan bat usim un penrem ya ka khli jong u te u Daniel ula kerpat ha umesa u balabu da u Aspenas ban pet halor jangki ban tenjo ya ki shiposngi bat ai ya ki tang da ki jhor ban bam bat ka bandi kumta ula menjor dia ha ka bakut kata ka shiposngi umelsar ushem penban bakini ki saungot ki kam itenat bat kam sengat ban ya kita ki weipat baro ki babam ki jingbam sim nadu kata ula ai yaki tang da ki jhor bat ka bat ha ka bakut ka laisnem ublei ula kirku yakini ki saungut da ka jingtep jingnang jing start baro bat ublei ula ai ru ha u Daniel ka bor ban shempang ya ka jing itu pau bat ka jing posnio baro pi nakatu ka jitu khana kumbau Daniel bat ki parlok ke jong u ha ki baro ki ji ban pesngop ha ya oblei wat haka jingbam ru tengi iru ba ki kloi ban le be ru ya ka man ke jong oblei ki ya haka man ke jong oblei tengi iru ya ka jing ke khu ke jong oblei ke ba oblei ula the haka jing em ke jong ki ti kadai yang iru iwe kadai yang mo kadai ya piru baro bahala kasi ke GM ke jongi ngin ya ka man ke jo oblei ngin le ya ka man ke jong u ngin pens ngo bhaya u mo bar ha ke baro ka bangile na du ki jingbam ka bangi bam kinu ki bangi ngi jit mo bangin le tu ai bangin pens ngo bhaya oblei ngin ya ka man ke jong u tu ai bahala kasngi mo kumbang ka tuju ruai mene ko ong mo bangin ruai bangin duai ngin ya kamot ngin im hala kasngi bat nu bat u jisu hoi te kumba kini ki mo kini ki bri ki bangila pulim tasi u Daniel baki parlok ka jong u kila te nge scam ngiru ngila mo da om da ka bor jong hi hede da ka ji pesai bor bat da ka jing ai bor ka jong oblei ngila bandan sibun ki jing telan te ni ka por ka mentang ka kwa ip
mo pin ong lang na dien jonga de si pin bu ka kti ni sadem pin ong bu na dien jonga kan try ya rap yanga bangala ban le ya kamon jong mi ban pin so bha ye mi ha ki e baro la ha ki jingbam ne kinu kiba ngijit ban le tu a jing start yanga banganang ban yat ha kamon ka jong mi kham tam e ban pen sngo bha ye mi atrai tu map ya ki jing telat jonga tu map ya ki jing duna ki jonga ngapan hak teng jisu men ke ngakwa ipi ai ba ka de ka jing duai ke bangila ngomong la pen duai pi menta kan long ma malaksi pin mlin dia ban pan bon na oblei kan ma dola de ngim la ma ban kiar na kini ki ki basni de et ki jibam na shibun ki hinrei pan ka bon oblei un ai body pi bat ka jing ka khu jo oblei kan long ha ka jim ka jongi la da ngi jil ban yu ban yat bat u jisu ban yat bat u lenter ka jing ka jongi di hani ka por menta ngan pedi ye pi ini to pila pe bhai kan ni te di besuk bha te pila ban le si da ka pi da phim la ban print out ma pila ban drohi te hang ni ngala ai ba pin ai rong ma diet bat ai rong tang ya ki ba u Daniel bat ki parlo ka jong u ki bam bat pila ru puli lendet ya ka tu khat Bible ka bangal ai hang ni Nila po ay sabaway jong kajing sakri ang eskem pi baro pila yo kajing ku limba kajing kai bang ai hakanika si menta ublay nandor kalembat pi hadu bangin sa siyem biang bye bye.